khbor pathmai na thai Middle East ki pau ba ka ri Israel ka pelong biang jingther da liengsuin Tehran ka nongbah jong ri Iran bat ka ha Beirut ka nongbah jong ka ri Lebanon Katkum ka jingïathuh jong ki board shipai Israel kine ki jingther ki thmu ban pynjulor ya ki jaka treikam jong ka sarkar ki jaka yada bat ki bunker ki badon hapoh khyndew ki bala pendon kam da ki kinhon shipai ki bayadai bat ka ri Iran ha Beirut ka jingther ki la pelaj jumut sha ki tain dayen ka bala tip kum ka jaka ka baklan jong ka kinhon Hezbollah ka badai ka kinhon ka bayadai bat ka Iran ki jingïakren ki la wanra ya ki jingther ka bakraw Katkum ki telong kubor bon ngot ki beriu ki la du no ya ka jingim bon ru ki la man saw bat bon hajar ki pai ba ki la hab ban patchnong ha ka juk por President Trump jong ka United States ula pen pau pai ba ka ri Iran ka deban Aiti Lut Khlem ka no Kyndon la ne ka unconditional surrender Trump mulaong ba ka United States kanum yakran jingïathuh la da ka Iran kam Aiti Lut kan ne galong kaman kala pen kuslai ya bon kiri jong ka partai namar ka jingele ka la banang he nang jor ha ki tain Middle East kri ba per bat ka United Nation kila khot ban pen senge no ya ka jingïakren bat ban wat ya ki lenti ban wanra ya ka jingïathuh adu menta ka jingïakren na pedang ke Israel bat ke Iran kadang peteng bat ka partai kadang ap mantip kumno kan ne ka jing'e kan kot lada pesno tenat ikini keyboard snobha subscribe ya ka channel like but share ya ka video ku bless you bon